Usiem urisak men atrai bamela shan bor ya u haka jing job bamela ai kat no ushat kemen mela ai ya u kat bakwa kado no jong u mem shem la kentat ya ke jing kerpat jong u mela wan tan ya u da ke jing kerku bakrau halor ka kli jong u mela pen phang ka pan sngat ksiar ula pan ka jing em na me te mela ai ya u ka jing em ka bajalan kisngi ki bashi junam da ka jing rap jong me ula krau buram mela ai u ka nam bat ka buram siem da shisha junam men the jing kerku halor jong u ba medan bat u sngo komen shikat dei e usiem ushania ha utrai un yang klem ki da ka jing e jong ba halor tam usiem un lap i kinong shun jong u baro ti jong u kan kem trat ye kitu ki ba isi ye u pinsa thang ye ki kum ya ka lawar ding bakalang ha kasngi ba phi pau utrai un sangui teli ye ki ha ka jing bitar jong u bat ka ding kan sabam du ye ki pinsa penyap du ye ki khun jong ki na ka khandau bat ya ki khun ki ksiu jong ki na pedang ki breu ki wat dong bat kia selabut persya ye pi Henry Kimla naba pin yala karenti pin siat yeki naka khamat bat pin pen her krat yeki to yang ko trai halaga jing khlan ngin sarwa ya ro ya kabor jong me